Kani gade ka pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasngi. Kajing ekon nin kasngi ka South Rik unai lur. Ha ka lempong ila kai football yang ka Shillong Premier League. Kajing ekon kalalong hapadang ka kanhon yang ka Langsning Football Club, bat ka kanhon yang ka Meghalaya Police. Ha kani kajing ekon ka Langsning Football Club, kala job da lai goal anot. Bat yaki goal la yotham do Milan C Kongstia. Ha ka minit kebasan, u Arnesius Marwen ha ka minit kebasan puai, bat ukit bor lang pale. Hakiminen ke Prapuat. Haka jingin ka haka second division pan kalalong hapdeng ka mokhar kabala peram no ya ka kanhon jong ka nongse da ar gol la ka wei na ka banta ka kanhon jong ka mokhar ya ki gol la yo thap da busal linchiang haka minen ka bar pusan bat ujon pol Pynliem ngam la yo thap haka minet ka basap khandai kat bana ka leng jong ka nongse pat ya ka gol la yo thap da ubari ku par khar noi haka minet ka ba nyo kun reo
Haba phai pat che keje khon ha ka third division hanen ka si ka south rik unai lor Kyrdan lightly keje le kai ka wei ne keje khon ka dei ha padang ka kan huan mau kriya west ka bala Pynliem no ya ka kan huan jong ka Gorkha association da argo la no bad ya ki go la yo tham da lastar bon nongbri bala thap ha kaminet ka bakhat ar bad u Fernando Soklen bala yo thap ya ka gol ha kaminet ka ban rupsan ka je khon ka ba ar ha ka third division kala long ha padang ka kan huan pharnai bad ka mau nyang la ha ka ba ka je la kai kala long ka ba song shen bad ka bairang kat bor bad hado ka bakut no jong ka kalamin om sem ladan bala ban pulki ya ka jar bad hado ka bakut no jong ka je khon ka je la kai kala kot ha padang ka je kha sakoi pat ka je khon ha ka third division kala long ha padang ka pharnai bad ka mau nyang la ha ka ba ka je la kai kala long ka ba song shen bad ka bairang kat bor bad hado bakut no jong ka kalamin ka je khon kala kot ha padang ka je kha bad om sem ladan bala ban pulki ya ka jar sakoi pat ka je khon jong ka third division kabla long hanen ka sngi ka south rik unai lor ka je khon kala long ha padang ka kan huan pokse bat ka lumpungan ha ka ni ka je khon ka kan huan pokse kala prem no ya ka lumpungan da argo la no lingba u borate sangma ha ka minute ka bakhan reu bat upun sngan khat ka ngor pat ulay thap ya ka gol ha ka extra time kata ha ka minute ka balai phupra